jing dawa jong kene ka group apo high court banyo jingbet ban lek kene ka yatra kamu ko bayat kejat nang ni sedu sa Mosenram banyo ban le nyam le kam apo to ka krem mo jimboin de ka don ka jing persia jur na kaliang ka do basnong namar ba kam ay ke NOC ba hakipor ba menswa ke don ka jing kheng ka jing bam kongu iki kendon dia mentah nong bisar badan buram ulah keren lah pensutu bahai ke iki member jong da basnong assistant lang basnong secretary berkhoi ki don lang de ka point hi kalong ba mukwa ba kan long volatile kani ka situation namar ngai ba kaleng ka don ka jing huri hura na ka daw jo kan yam na ka daw jo ka jing long jai banriu ti nong bisar hi ukwa bandan ta ka jing penbek da ka basuk ka pasang de ka point kalong ba ulah berat sa ka dor basnong ban bisar bahai kani ka kam namar ngi haban palkhalu kani ka tourism area kani ka tourist spot kata kadang ka tourist attraction nimla len ya kata ka jinglong ka jing attract kata ka snong Mosenram ka jing attract jong kata ka krem te ka point kalong ba nimla ban comment han halor ka deliberation apo court nama kadang long subjudice te rei ka darbari kan syong kan bisar kani ka kam hadin bala kenjo kten iki members jong ka snong kabumut kidon ki stakeholders NGOs ngatai ki kadar ba snong kan haban lumlang ikiru karan ka seng hasiru ntai haban lumlang de namar ba ka kam kalong subjudice dimda ko e banai kan no ka commitment de orang astana ma snong dan hane nang tau orang ba snong dan hane kidon e ban ya kali ben ki de nakalan jong a hing am kwa ban kan tam namar nakalan jong a hing kwa ba kan ka jing song sain nakwa ba kan dan kata ka income nakalan jong ka snong kadi banyo profit kadi banyo benefit te ka point nga baki wan ki toresi kadi ka jing mentoi ka snong ba di ka hima te tangkata hi ngim kwa ban comment halor ka mata ka balong subjudice apo ko lono pot ka yung bisar kan song bisar yang halor ka yung bisar ka tre ban ai ka tarik ka ba jangai kalabu kharsau tarik ko simbyang ni ka kam ka por mister te kata ka por ka dor ki members of dor basnong kila haban wanra da kinu ki rai jong ki badan dor basnong ke ba ke decide te hang ni hi mentang am ko ban kubur la ni ban keren ban penpau ke kata ka jingtmu jong ka pot mangidi ban le kumbangi sutu ni ka kata ka jing em ka yung bisar hi ka sutu ya jing long try jing long hok jong ka dor basnong Mosenram ya kani ka area ka badi ka badan ka mau ka kaya mau jumbo ti sisin baka accept baka ini kadi ka basnong belum try ka badi ka stakeholder major stakeholder ti lasi ka kadi ki wasutuna ti haba kalong hata ka dur tingir ngi accept kata ya kana ka jing ong jong yung bisar ba kadi bangi ki badai ban bisar badai ban ai karai ti yanu yung di ban khang ti andai wala kataru ka collaborate sa ka dor basnong kan bisar ni kum ka dor basnong hi abang keren kum ka religious is ni ngimda sutunat ya tak nomor baki ong ka yatra kan lek kan don ka jing lek mani kan ni tai ka yatra kamu ka jing ya kisat nang ni siapo Mosenram tuan bai biang kata ka de ka jing sutu ko jongi andai banong ban nyam le rukom ka de kata ka bang persa jur bat berkhoi ki stakeholders ki persa kata ka jing le nyam hanta po krem mo jubo ya kata dalile ngimla ban sya kata ngimla ban okay dalile ro jaga kur ka menjur ya kata kasi menjur ni jim menjur kumang okay femina kadi ka kakam kanang long subjudice ka dor basnong kanang syong kanang puson kanang bisar kanang kam ngimput ay kanuno ko decision mata